kubor nakaslem jong unong san hima. Kinongelam kaseng United Henyo Trap Movement Nongpo Circle hagasni palay jong katayo kilayo ban bat ya ko makhat arngut ki barjela ki batmu ban wan tray bela syakathan bhoy rembong klem da don ki kot kisla ki babiang bat kini ki barjela kilawan de ki kali remdor kum ka Mahindra Scorpio kabadan registration number AS not Eway BQ line out but ka kali Ford Endeavor kabadan registration number AS not Eway DU line out. Kaseng UHM hadin ka jing yo jing tip ka bathikna kala penlong ye ka jing bot din bat Maria Poi Hakwinain bat habala tokit ye ki barjela la shem bakiti ki barjela ki dei ki bathmu ban lek traibela shikithan bhoi rembang nakalyang kaseng kala yalamno ye ki barjela sha ka anti infiltration check gate kabadan bernihat na kabentaban pha tokit akipulit ye ki kot kisla jong ki barjela hadin baki bor pulit kila penlong ye ka jing tokit la shem bakimdon satya ye ka labor license ne ka benta bakin ban traibela shapo ka jela meghalaya namar kata ki bor pulit lamba ki khot ka seng UHM kila pen phaino ya ki barjela shaka jaka ka baki wan uba sparly sinkly working president jong ka UHM Nongpo Circle habaya kren bat kilat pathai khubor ulapun pau ye jing snokya halor ka jing yo lat ki barjela klem ki kot kisla ki babiang ban rung bat ban wan bela shapo ka jela ulo ong bakani kam dei ka sin ka baning kong Henry ka seng kala juyo bat na ka por sa ka por ye ka jing yo lat lan ki barjela ban wan rung sa ka jela na ka jing bambiang ka kom khmi mender ha ka te ka anti infiltration check gate ka badan ha bernihan ha ka ju ka por ba singkli ulakin turu i ki bor pulit ka anti infiltration check gate bagi de ban long gi ba perking bat pet ngor bat ru ban khmi bha amtang ye ki kali kamai Henry wat ye ki kali shimet ki ba kin thom ye ki trok kamtam ki pormen mit knang bagi barjela kinam yo lat ban rung lat lan sejela na bakani ka bu jingma bat bu jing e ki pat ba haga jelahi barok ka wei ulaong balada ka tei ka tenat ka dunai ginong treru nakaliang ka seng kalong ka bala kloy ban bu di khot jong ka seng ban khmi bat talasi ki barjela haga tei ka khardam ni nakaliang jongi ka seng UHM Nongpo Circle layo umbat di kar ki bodong arngut akawe ka semua te kan bagi dikit kar gidang mu ban pai ban yalek sepo umroy layo umbat iki stengal tingi pan pai no iki wan mentangi don ako ang ne po infiltration check gate ka badon bernihat te ko ka bang kwa pan pau ne ba nakaliang ka seng hi kadap da jing susi ba jing tang kam sem ba yu ikum ne nakapor sa kapor ki light bait ki bardela ki bombiang stay ki kot sla te ni kwa makran hang ne ban aki kran kijat ik ba kim dai bakin chu yu bakin chong duty hang ne bakin chu pet ang ki kali kamay ni tai ki haban pet wat ek kali private ro ki haban check ni khamtam e trok ki porman met ne men sniro kumjo tas koi kwap nong bak kim dai hir na nismat bakin plait biang nak ne kaju kan seng hi kam kwa bakan ja kumjo lada nakali yang ki sem jingkina sem jingjar lor kinung trei ka seng hi ka seng ka kwa baki kin pau seng hi baknang ba ni kum ka sengin perkat kum nangin le wingla man bu di bro jong ro alayo ban yakran dot officer bo in charge dong kan check get abang yakran bat i ong ba nila check nakapor sa kapor ni check and rekidon ki bro kasi jong hi ki ba yalam lenti yakini barjela ki bomdon ki sla ki babiang te kum ta nakaliang jongi kum kaseng ya gitu ki driver kasi ni ki dekhar ro nang nei sakmat lada ngidang lap bakin dang ra kumjo nyimban se ya kino ki driver bakit ya kum kini ki barjela ngin ai da jing stom ko bateng e